Men palat. Oh, khublei. Khublei, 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 khublei. Khublei, khublei, khublei. Khublei. Ka Kong Ampareen Lyngdoh kyrtong ïakhun MP na ka party NPP ha ka step sngi nyngkong ka 15 tarik Ïaïong 2024 ka la pynlut por da lade ban leit kynduh kyrpang ïa ki nongïalam ha lai tylli ki shnong kaba hap ha Mawkynrew constituency. Kitei ki lai tylli ki shnong ba ka Kong Ampareen Lyngdoh ka la hiar ba la ïalam da u Bah Kansing Lynshiang, ki dei ka shnong Lynshing, Thynroit bad ha Mawkynrew. Ka Kong Ampareen Lyngdoh ka la ïakynduh ïa kitei ki nongïalam da kaba ïasyllok markhmat ha ki dukan, ha ki ïing ki sem bad ha ki lynti syngkien ban pan ka jingkyrshan na ka bynta ka election kaban sa long ha ka 19 tarik mynta hi u bnai. Ka Kong Ampareen Lyngdoh ka la hiar ruh da lade ban leit ai khublei kyrpang bad shondur lang bad kawei ka nongrep ha ka lynti ban poi sha Thangsning. Lah ban mutdur ba nga wan ban ïakynduh ïa phi ba ha ka shuwa jong kata ka election phi dei ban ithuh ïa la ka jong ka candidate. Ban da dei ba kum kiwei nga shu ong beit ïa i Bah Kansing, ïa i Bah Paidang, ïa peit hi sha tu mo. Phi ym don ka jingshngaiñ. Peit katne nga kitkhlieh ym ba nga wan ban shu pyni dur pyni dar. Ki shnong, ki dong, ki shnat kiba nga la ïaid ma nga bad nga ïohi ka don ka jingkyrshan kaba biang, ngan ym ïeh noh ïa phi. Ngi wan ban shakri ïa phi. Ban da kiwei ki leit tang ha ïew, haba suk la kut. Phi ïohi ïa ka jingïaid lynti jong nga mynta jan 5 bnai. Na kawei ka shnong kaba kyndong tam sha kawei pat ka shnong kaba kyndong tam. Phi kren ïa ka border, nga la poi lut. Phi kren shathie shajan khap Bangla, shathie sha Ranikor, shathie sha Shella, nga la poi lut. Nga la ïaid, nga la pynleit ïa ka por la jong ba ngan tip, ba ngan sngewthuh ïa ka kam kaba nga hap ban trei. Ka election na bynta jong nga kam dei tang shaphang ka jingjop. Nga hap ban tip ïa kaei ka kam kaba ngan leh hadien ka jingjop. Kata kaban kham eh ïa nga. Nga tharai nga ngeit ba phi baroh phi la ïohi ïa nga, phi la khublei kti jong nga. Phi ïajan ne phim ïasngewjan ne ïa nga? Ïajan ne. Ym long nongwei shuh. Kata ka dei ka thong jong ngi. Ngi wan ban shakri hok. Ki khun samla nga la shem. Ha ki constituencies kiba bun ym don nongïarap shuh. Ki la shu ïa vote shongshit, kin da wad ïa kita ki nongïalam, kim lap. Ki leit kylli ma phi. Ki la ïohi da ki dorbar shnong ki ïeng ki ong ngi ngim treh vote shuh re. Khot ïa kita ki nongïalam ba kin wan ban khmih ka phone kim shim. Nga tharai phi la ïohi kum kita ha social media ba ki shnong ki da ong da lade. Ngi wat ïa pan shuh ki vote, ngim thep shuh ka vote. Kata ka dei ka jinglong jingman jong ka politics shongshit. Ani ki kren. Lei lei ai kin kren. Haba kren kiwei ïoh mynsiem ma ngi. Ka pynsator shuh shuh ïa nga. Khlem jingmap shuh ki. Kum kane ka jinglong ka jingman ngam pat ju lap. Te nga wan ba ngan tyrwa ïa kata ka jinglong candidate ba pura jong nga. Ngan ym klet ïa phi. To ïa tylli kawei. Ha Mawkynrew lei lei ngi khlaiñ bha. Bad Bah Kansing, bad Bah Baidang ki ïa tylli kawei. Don jingphet ki vote. Kiwei kiba vote Rneng ai kin nang vote. Phi wad ïa ki nongïalam la jong. Na long MP lashai ka madam. Phi hap wad ïa i Bah Kansing, i Bah Baidang bad ka madam. Phi leit wad ïa kita thikna ba phin ym lap. Tip, ngi lum ïa ka jingtip kaba bit kaba biang. Ym don khana pynbit re. Tang ba nga ong ïa phi, ngan trei shitom. To ai ka jingkyrkhu ka jong phi ïa nga, ai ka jingkyrshan ka jong phi ïa nga. Namar nga ban ïaid lyndet khlem leit ïuh kjat iwei pa iwei shnong te ka bam la long. Te nga kyrmen ba kine ki shnong kiba don marjan hangne, phi la ïa wan lang hangne. Phi la ïohi kata ka Ampareen kaba long kumno, ka khmut ka khmat kumno. Te nga ngeit ba phin duwai lem na bynta jong nga. Phin ïa tylli kawei mlon bad phin ym shah ïalam bakla. Bad nga ai ïa phi kata ka kular ba ka party NPP kaba lam khmat ïa kane ka sorkar kan ym khapbrip ïa ki khmat ne kan ym phai dien ïano ïano ruh kiba la kyrshan ïa ka party. Hynrei ban ïarap ruh kan lah shuh. Ngin ym lah. Hynrei ha ki khep ki khep la rem ne jop kumba nga sa kren ïa phi, ngin ïai don ryngkat. Te namar kata ka daw ïa i madam Kong Ampareen i dei i candidate jong kane ka election MP. Nga sngew ban ong phin vote ïa ka vote jong phi ha ka symbol jong ka kot kaba phi la ïa thep ha kine ki snem kiba la dep. Bad ka long ruh ka sei bteng bad ka jingïadei jong nga bad i, bad lada jia ba poi sha ka thong nga ngan long sei bteng na bynta jong phi. Ym dei ba ngi kular pat ban wanrah ïa ki jingmyntoi katba ngi lah ban ïarap, ngin shu ïarap, hynrei ban kular ban wanrah ïa ka bneng ka khyndew ngim treh ban kular ha kane ka jingïalang. Te na ka liang jong nga nga shu kyntu ïa phi, ki long kmie ki long kpa, ki khun samla ba ïeit, nga ïohi ba ki paidbah ki shah lam bakla. Katno tylli phew tylli ki seng ha ka seng Ri Lum jong ngi ngi la ïohi. Hynrei kam poi shano shano. Vote ïa u briew uba don ha syndah jong phi. Bad ngan long sei bteng sha ka sorkar jylla. Ngin don ryngkat ha ka khia ka ïap khlem ka jingkular, ngin pyrshang ha ki khep ki khep kaba u paidbah u ïathuh. Te lada na ka liang jong phi pat hangne phin ong beit ba ngin shim beit ïa kata ka jaitbynriew ba ngin buh ha khmat. Lada pang da ïap da im phim don kam shuh te ngan ong kumno. Hynrei ka jingim briew ngin ym long maw, ngin ym long dieng sah. Ngi donkam ïa ka lynti kaba dei ha ki khep ki khep kum ki nongshong shnong. Ngi donkam ïa u nongïarap. Te namar kata ka daw rah ka khubor nangne, wat khih phalok than, namar ha kaba kut hi kumba la kren mynne ngi donkam ïa u briew uban long u sei bteng ha ka jingïadei jong nga jong phi na ka bynta kane ka election, ka kam imlang sahlang bad ha kane ka MP election ruh nga ngan long u sei bteng bad ha kane ka saw snem ïa ka sorkar jylla ha i bor barit ngin pyntyllun ïa kane ka kam. Nga sngew ba kane ka dei ka bynta kaba nga kum kata ka nongïalam kaba ïaleh ïa ka MP ba ngan ithuh ïa iwei pa iwei i nongtrei jong ngi lyngba i Bah Kansing. Nga ong ïa phi naduh nyngkong nga ïa ka jingjop lei ngam khuslai. Ba nga kham shim khia nga ka long nga donkam ban pynïakynduh ïa lade bad phi. Ynda jop ba ngan dep lah ban leh ei ei, nga wad ïa phi kaei ïa jong. Dei ki ïa ka long kumno, ka man kumno ka shnong ka thaw jong ki. Dei ki jingdonkam jong ki. Haba nga wan ïaid da la ka jong ka met kumne ka ai jinghikai ïa nga shibun. Nga ïoh ban ïakynduh ïa phi sir, phi ruh tharai phi nym artatien shuh em ban wan lada i pat lashai da donkam ïa nga. Te dei hap donkam ïa Bah Kensing ne. Kim dei ban don jing. La ïa ithuh ithaw kumne da dei ka la 1 minit, 2 minit, 3 minit, hapoh ïew, hapoh hat, hapoh dukan ki kya ruh ka jingïakynduh kaba donkam kane. 1000 nguh ba phi ïa kloi ban ïatrei lem lamta jong nga. 1000 nguh ba phi don ka jingshaniah lyngba i Bah Kensing ïa nga mo bah. I bah iba la trei bad nga da ki phew phew snem. Dei shuh re ka jingïadei ba dang mynnin mynne mo. Te ka party NPP kan mih kli sa peit ïa ka party Congress. Ym don kawei ruh ka party kaban kham lah. Kumba long mynta ruh 28 ngut ki MLA ngi don. Kita ki party kiba kor ki don tang katno ngut, shikham. Ki shikham ki lah ban thaw pyrthei ïa ki ban ki 28. Ngi ngi dei ban ïatylli kawei ba Bah Kensing. Ai ka jingshaniah ïa kine baroh. Bad ka ïing jong ngi kumno ngi trei phin sa ïohi. Ka lashai kan kren lade nangta lade mo. Kren lypa ma nga ka nongïalam Longkong. To ka lashai kan sa kren lade ïa lade mo. Skhem bad ngeit ba ngi wan na ka jingthmu mo. Bad artatien namar ym long ban ïa artatien mo. Ngi la sngewthuh em la kynduh ïa nga bad khmat. La sngewthuh ngi em. Tang ita ha ka kot te. Ka ong lang te ha ka kot. Te shane ka jingkhot jong ngi ïa baroh ki nongkitkam ki para nongtrei jong kane ka thang sling area. Te kine so ar miet lai miet ka dang sah ba ngin nang ïaid ïa ka kam. Te ngi don ha ka sorkar kumba ka long mynta sa 4 snem. Te mynta ngi donkam kumba ong noh ban shim ki lynti. Ngi donkam ïa ka lynti naduh Delhi ban connection bad ka state bad shaduh ka constituency. Te mynta teng teng phin shu ïa vote ïa ka election mynta. Da kaba burom mo phi ki nongtrei phin shna. Ki vote ïa ki lynti kiba i duh jingkyrmen. Te ynda la dep jop kan poi shano. Ki vote ïa ngi ba don ha kane ka lynti namar ngi dang don sa 4 snem. Ngi ki briew ngim long maw long dieng re. Te lada phi pyntlot bor ïa nga kum nongïalam nangne ka mut da ki vote phi nam sha nga nga ruh nga tlot bor ïa phi. Te na kata ka daw ïa ine kane ka vote kaba phi kyrshan ïa nga rung ïing pynsngewthuh ïa ki nai leh shong shi phi haba kut donkam ïa u nongïalam. Donkam ba phi leit kita ki pra kiwei kiwei haba kut phi ym lah lynti re. Kan shu kut da la dep them ïa ka vote la mut tum to. Dei u Bah Duh Kensing nga long saiteng na bynta jong phi lyngba i Madam Kong. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh ïa trei shitom. Nga shong sa kum ne. Te ngi kum ki nongtrei barit ha ka buit ha ka bor jong barit jong Bah Duh ngi trei ha kane ka. Te lehse ngi te ngi te kam poi sa. Te wat la katta ngin ym ïeh noh te ngi trei ngi pyndiap ïa ka kam kaba i angnud ong ba in don ryngkat bad nga. Te na kata ka daw nga shim ïa ka kabu ba ong ba ngim dei ban ïeh noh ha ka kyrteng jong Bah Duh. Kata ka dei ka kyrteng jong Bah Duh ka mut ba ngi Christian ïa i longkmie. Tang ki kyrteng jong Ampareen. Kata ka dei kaba shi kdar mo, ba nga ong. Te hadien kata pat te ngi kum ki nongtrei ngi la ïalum beit to bneng. Ngi la shongkai ha kitu ki shnong, kitu ki shnong. Don ki ong ba mynta ngi la shongkai. Don pat ki ong ba kato ka jingleh ka bru. Ym dei ba ngi bud ïa i Doctor Ampareen Kyiong. Ngi bud ïa ka kyrteng jong Bah Duh ne. Kata dei ka jingshim ha ka jingshim kaba nga ïa ki kyrteng ha kane ki kyrteng kiba la dep mo. Kata dei ka jingshim. Te bad kaba lai pat te ka jingïeit te ka jong ngi kum ki nongtrei kiba rit. Nga sngew ba sa shisien nga ïa kane ïa Bah Duh mo. Kato ngi la ïatylli ngi, kato ngi la ïarap ïa i, ïa i khublei ïa i, ïa i khublei da ka jingkhublei ba sngewrit. Ngim don da kawei ka ar ba ngin sngew kylleng ïa i. Ngin sngew da ka shibun ka jong ngi, ka dei ka shibun kaba Bah Duh. Bad ka shibun ka jong ngi ka mut baroh kawei pa kawei ka jong ngi kan long ka jingshngaiñ na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Bad na kata ka daw ngi kum ki nongtrei kiba rit ka jong ngi ngim dei ban shong kli kti. Bad ngim dei ba ngin shong ha la ki rympei ïing ki la shong. Ngi dei ban mih, ngi dei ban ai mynsiem ïa ki, bad ngi dei ban pyndon ïa ka mynsiem ba ngin sngewthuh jingmut lang. Mih ha iwei pat. Kum ki nongtrei, lehse mynta ki don kine ki jingpynthok mo ha ki social media. Ki la ban ong ba, oh, kata ka jingshongshit prah. Ki la ban ong. Hadien kata ka mut nga dang mynsiem sha nga dang leh sngewthuh ïa kiwei ki nongtrei hapoh polling station. Nga hapoh polling station. Ynda nga sngewthuh mynta ki la sngewkyndit ba nga wei leh hangta nga leh rung. Te kaei kaba jia hangta ki kren, ngim don jingmut shuh ba hep ban ong ba ngin ïatrei lang bad ki sir. Ynda nga la pynshai shaphang kane ka pyrthei, te ki ong ngi kum khynnah. Ka jinglong jingman ka jong ki kata kim dei shuh khynnah ïa lade rangbah. Te pynpei phang sha kane ka phang pat tang la ïakren ki buk dien ki kylla na ka kajuh. Ka sngewtynnat ïa ka jinglong ka jong ki kylla. Ki ong ïa nga lada im wan ma phi hep mut ngi da la lai. 100% ngi la lai. Te mut wan phi hangne ka long ka jingmynsiem bad ka long ka jingtrei lang. Khublei shibun namar jong phi ba phi ïa don mynta. Kaba saw pat dang so ngi kum ki nongtrei barit jong ka party NPP. Bad ha ka kyrteng jingïalam jong baroh ngi kum ki nongkyrshan. Ha kane ka 13 tarik ngin ym ïeh noh ïa ki vote iwei pa iwei iba don mynta hangne. Wat la ngi don hangne 14 lane 15. Lyngba ka jingdon ka jong kine ngi lah ban kyntu arsiah laisiah ïa kine. Lyngba jong uwei pa uwei u nongtrei ka mut ym dei ban shong kylli ktai. Ngi hap ban mih sha madan, ngi hap ban mih ha la ki jong jong ki ïing, kat la ba lah la i buit i bor barit ki jong ki. Ban kyrpad ïa ki shong ryngkat ki sah ryngkat, to ai lem ki ktien ki, ai lem ki ktien ki mut. Tang shibun, kan ma shibun ka long, ka long wei kaba kordor nangta ki. Te nga ngeit ruh kane ka MP election phi trei shitom ruh na bynta i Madam Kong Ampareen ba in poi sha ka thong 19 tarik. Nga ïa peit shadiang bad shamon. Kynmaw beit ba don Bah Duh Kan Sing bad i Madam Kong Ampareen ha ka symbol jong ka kot kaba phi la thep 550 bad kiwei de kiba la don ryngkat bad ngi, ki nongkyrshan jong Bah Paidang mo. Kin ïa trei kin ïa thep lang hangne nang ban wanrah ïa ka jingjop ïa i Madam Kong Ampareen. Te shuwa ba ngan shong nga shu kyntu ïa phi wat hapdeng ka jingbeh ka lyer ka thep ngi lah ban ong kaba u paidbah u la long kumba shah kynting maw. Te nai sngewpher namar ha kaba kut hi nai ïa beh than ïa ka kam shongshit. Namar ha kaba kut phi donkam ïa u nongïalam na constituency la jong. Nga ngan long u sai bteng na bynta ka roi ka san jong u nongshong shnong u duk u suk sha kane ka constituency. Bad don bok ba in jop i Madam Kong Ampareen bad ngi don ruh 4 snem ha ka sorkar. Kaba ngi lah ban ïarap ïa phi khlem ki jingkular ngi pyrshang ban wanrah la ka long ha kano kano ka bynta. Te na kata ka daw phi wat duh jingkyrmen, rung ïing rung sem, wat bat pynlehraiñ ruh ïa nga kum u nongïalam jong phi na kane ka constituency, wat pynduna vote ïa kane ka shnong ha kane ka shnong Tynroi. Namar ha kaba kut ka jingïaid lynti ka jong ngi ka long ngi ïakynduh man ka sngi, kiwei ba phin da vote ïa kine kiwei ki party thymmai lah ban ong kine lei phin ïa wad shano. Kim pat ithuh shano ka lynti kaba kin jam. Long kum u player kan mynta. I Madam Ampareen i la long well experience kum ka player. Bad kine kiba dang thymmai shano ngi ïa prat shano ngi ïa wad ïa ka lynti jong ki. Nga kyrpad sa shisien ïa phi ai ka jingkyrshan ïa i. Nga don ryngkat bad i. Bad kumne i wan ban kyrpad ïa ki nongtrei da kaba burom. Sngewbha rah ïa kane ka khubor, na ka liang jong ngi ngi ai kata ka jingkyrpad sha baroh ki nongshong shnong jong ka shnong Tynroi. Sngewbha se ïa kyrshan lem ïa ngi ha kane ka election MP. Ngim don kyntien shuh da kumwei. Shaniah ïa nga kum nongïalam, shaniah ïa Madam Kong Ampareen, shaniah ïa kane ka lynti kaba ngi ïaid. Khublei shibun, khublei shi hajar ngut ha ka kot. Hangne nga shu wan tang ban ai khublei shi hajar ngut ïa phi ki nongkyrshan jong ka party jong ngi. Nga dei ka Kong Ampareen Lyngdoh. Nga shong nga sah ha la Tyngkha nga trai Tyngkha. Te kyrshan lem ïa nga ruh. Ba ngeit ba lada long MP ka Kong Ampareen, ki jingkyrkhu kin wan sha ki ïing ki sem ki jong phi. Nga tharai phi la tip hi kam dei kaba suk ïa ngi ban ïaleh election. Katno phew sien, san sien ïaleh election, san sien U Blei u la kyrkhu ïa ngi. Ngeit ba ki jingkyrkhu suda ba ai U Blei ïa ngi. Khublei shibun ba phi trei shitom namar i Bah Kensing. Wat duh jingkyrmen, i Bah Kensing ma nga bad i Bah Paidang ngin ïa trei shitom ha kane ka thaiñ ban pyndep ïa ki kam kiba dang sahteng jong kane ka shnong Tynroi ka jong phi. Nga tip phi dei ki nongrep, phi la ïohi ki kam babha kiba ngi la leh. Tharai phi la ïoh mad hi katto katne ki jingbha kiba kane ka sorkar ka wanrah. Sngewbha ïa skhem ïa ha ka jingmut jong phi. Namar khadduh ïa wai ki briew kiba tang ban synshar khadar ruh kim pat ïoh bha. Kaei kein kin kular ïa phi. Ba ngi te ki trai, ki trai jong ka sorkar. Bad to ngeit ba hadien ba ka party ka la phah ïa nga ban ïaleh ïa ka MP, ngan shim ïa ka bynta ban peit ïa ki constituencies 35 tylli, ym dei tang ïa ka Laitumkhrah ma ki. To dei kitbok kitwiang lem ïa nga, duwai lem ïa nga, ai ka jingkyrkhu kyrdoh ka jong phi. Wat khih, wat khih lada long kaba lah. Ka por kaban sa wan kan sa batai hi ïa lade. Ngi kumba ong i Bah Pansing, ngim dei ki riew kular. Ngim dei kita ki briew kiban ong, oh, tang ma ngi ban lah. Hynrei ngi ong ïa phi, ka synshar ka khadar ha ka kti jong ngi. To ai kin kren kiwei katba ki mon. Ngim dei ban khih bad ban shah pynthame hano hano. Tang da kine ki kyntien kiba rit. Shi hajar nguh ba phi trei shitom. Trei shitom namar jong ngi. Long kumta shong khop ha ïing, pyrta da katu ka mic ha surok, kren da ka social media, da ka mobile jong phi. Bakut. Nga te phi ithuh, nga la wan. Kane ka long rynïeng jong nga, ka ïing jong nga ha Laitumkhrah. Tharai kiwei ïoh kin tip ruh shaei kin sah. Te wat nym shah ïalam bakla. Ngeit ba nga wan, ba nga bah khlieh. Long kumta ngam wan namar kham suk lada ym wan shu phah ong ba i bah kai. Hynrei nga wan lada i nga shim khia ïa kane ka kam. To U Blei un kyrkhu ïa kane ka shnong ka thaw jong phi. Kine ki syiem kiba rit barit kiba don sawdong jong nga. Peit bha ïa ki. Kine ki mawlynnai jong ngi kiban pynkhlaiñ ïa ka jaitbynriew jong ngi. Bad ngan sa wan biang na ka por sha ka por. I Bah Paidang i im khlaiñ mo, i don ha ka met kaba ym khlaiñ. Hynrei ka Kong Ampareen bad i Bah Pan ngi la wan. Ban ïa ong lang ha kajuh ka por. Ha ka kot! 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 To, skhem, mo? Ju ruh kum Doktor Ampareen ba wan hangne ban kynduh ïa i kum ka nongtrei na ka tynroi. Ïa tang ka shnong tynroi ba i ïalum ïa ka nongtrei. Te ba shu madam ban ai sim ïam ïa ngi kum nongtrei jong u Doktor. Kumjuh ruh kum Baduk ba long ka u dieng baroh jong ngi ïalam ïa ngi ban trei jong Baduk. Ma i ruh nongtrei shitom nongtrei Baduk. Bad kumjuh ruh nongtrei jong kum candidate jong ngi ba la ïa kane. Te nga ngam don bun kyntien re, shu ai tang kata khublei kitbok kitrwiang ba i madam nang shai nang khlaiñ bad ïa Baduk kan bad ïa baroh ki seng ki nongkmie ba la pynlait por ha ka por ba mynta.